Ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Dr. Lichumo Timore, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, GM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Presibo ni kecingkli jompi, tiada kalian juga hadir bangla ayok ban ay kabut kejonga, tiada jengkmi inti kena kalian jupan ba kolong banikong hi bangin poisi katong, pat kumba mau kejengkermen hindang barok khot kinong kersan kejongi, pa mentah kekentinya yok ya kejeng job ke badan buram. Jeng terang juga ban pak kum ka khubor seki pat ba nong kersan kejongi, kolong ba hadir banglap ay ya ka vote kejongi, wat ka kam kejongi ngila ale, te nget scam ba ka ikut berkhot pong pi tentang sahaka ma ka boru jo mana drong ba nget scam hiru ba we bang la trace tom nget bin khet yo so jo kan job te ka ba kongsan kolong ba nya pelong bu kanu nya kan mau ya ka jing doi nam ta kini ki kam baro ibang ya trace tom ma hadu kan ka khilmat ba kermen ru ba ublai un kurkhu ya ki lai ka jing trace tom jingi ba du bang yo jing job ba tu ha ju ko por ba ngenya scam ya ka jinget jingi ta katai. Pi hakabai day bat kanek election MDC arhajar arpusan. Hadin bangi na kaliang parti nila sim ya karai ban penyen yo ba rabok tensong ba deru persat rai jonga. Bat kumju na po lang kadem constituency lang kadem like ro constituency bat kumju na po penusla na po nongsken constituency ya kongres meri karpuri deng ya tray ngia persang banyak tray sitom man kawai pakawai ka snong man kawai pakawai ka police station ban pensai pai ba ya ke jing thmu ya ke jing mut jongi kham tam ngiu ba ya lam ya ka sarkar hangte ya pos sekretariat ka bangi angnut ko long ba nin yo ya ki nong ya rap jongi kata ka ba mut hapo ka district council ki MDC ki ban yarap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki badai bat ke jing thmu jong ka sarkar bat kumju ru ka badai kumno ban ai ka jing da ka pura ya kari ya ka jaj penriu bat ka jela meklai baro koi te ka jing angnut jong ngi na kaliang jong ka parti NPP kalong bala deng yo ya ka jing job ka badon burom sa sisin pat hakani ka election MDC ka bangin saya nyobot akarap sautrik kalong ba ninang la chuchu ban syakri khamba ya ka jela mekla jongi berkoi langba kini ki lightly ki diskosil bat kumolong mata artli kini ki diskosil ka alek mata syaka ban yajit mai ya ki nomik mat apo ki artli diskosil kata kamot ka jantia bat ka kasil satamos diskosil. Hakini ki kendiat tayo ki kendiat penai ki bana kaliang jonga bana kaliang jongi ki leaders jong ka parti nelayak keleng saudong jong ka Khasi Hills bat ka Janti Hills District Council man ka we pakoi ka constituency ka bangas ngau tenat ka bangayok mesim kolong kumu state president jok parti ru ba ngi idon jekermen ba ka we pakoi ka constituency nin yo ka jing job ka ba don murom la kalong bangim yo ban job ru nrengat ti kena ba bale se ka jinga khun kalong ka ba itanap haki katu kan itli ki constituency ten rei ki babu ni ka ngai ba ni long ti kena ba bengin yo ya ka jing job ka ba don murom.